Kaburam bat ke jingero sha U Blei sa sien pat nga ai ku Blei pi baro ke basngap ye ke Jingpuson na ke tir ke jong Blei. To Blei ke jingsok on ku pi agni ke klip mat bat tungin let ya ke bang ye pusan be na ke tir ke jong Blei. Bat ngin ye puli agni ke por na ke kitab Jeremia kal nong ke bashipo ke kat ke bakat ar bat ke bakat lai. Ula thao ma ui ke kindo de la ke bor. Ula penskem ye ke pertai de la ke jing start. Bada la ke jing shampang ula siang ye ki beneng. Habola penmi ye la ke ketien. Ke jing ki wen ki ke don ha ki beneng. Ula pen kentir ki jen hao na ki bakut ke kendo. Upen long ki lele ye slap. Bada penmi no egal air na ke jing ken show jongu. Hani ke Bible ke keren shipang ke jing khraw ke jong U Blei. U Blei yu bagi syakri ulong da shisha U Blei ba khraw. Ketien ke jong Blei kong. U Blei adalah ke jong ke bor. U Blei lalor jong om dan shu U Blei. Perken ba manga pi ilong tang ke jing tau. U Blei ulong tau. Haga jing em ke jong apa jong pi U Blei ulong ke bor jong im. Henry na ke benta jong U Blei. U Blei halaga jong ke bor ke jong uhi. The Bible kong dala ke bor. Kemudian ke bor ke jong Blei hi. Dan syu na lor jong U Blei baru Blei dan kam syu ye ki wepat ki bor ki bakam halor ban yu ma ulong halor baro. But ke Bible kong la pun scam ye ke pertai dala ke jing start. U Blei ulong ba start hadu kat ningi i ke jing long jing man jong ke mariang kat nu ke long ke pala. You don't come and get ma U Blei ulong ba start bada ke jing syampang ong ke Bible la pun long la siang ye ki beneng. Walang tak susu ketien ke jong Blei kong apa ula penmi ialah ke ketien ke jing ki wen ki ke don ha ki beneng. Bible kong hawo breu kren ke don ke jing ki wen ke don ke jing pendap ya ke bau Blei Ukren. Bar ke Bible kong upen kenti ke jen hao aswa ke scientist kin wat bat kin syam komno bala penlong yu lo hang te seher bedeng bat komno la penlong yu slap U Blei ula da banle ye ki baro. Tena kita kedau ki breu ki bapule ki bawat ki scientist lese ki la ya ke ban wat ki la ban betai ha ki bon rukom. Henry ke Bible kala da ban kren ha shwa ba ki breu kin la ki tai ki baro. De U Blei u bala thao. Po de U Blei bala penlong yu slap ba de keler. Sangap ke Bible ka ongum ni. U penlong ki lele yu slap. Bala penmino egal air na ki jingkin show jongo. Ti hagri kasi ko bentang idon ka man aingo U Blei. How you snam? Inget scam U Blei un aingi you slap. Namar idon kam ko om. Ni aingo U Blei nam egal air ka bagim dan kam man si dor. Ni aingo U Blei nam ta slap bagim dan kam man si dor ki ki badan ha kendo bad hangte sahid beneng. Ni aingo U Blei kini ki baro ki jing perlong ke jong Blei. But lafin pule ni kitab baro ko wei. Kini ibu Jeremiah utho sepang kajing sungu dia uga sungu namar baki breu ki klet U Blei uba thao ki U Blei uba khraw Henry ki la penlong Blei thala daga ba thao Blei thao ki kalong ke kajing daerah bat ka bas ngosi naga benta U Blei uba penlong ki baro Blei uba thao ni uba penlong ni bagi la bat sungu tho sepang nong thao re penban ni la penlong Blei ki wepat ki jing tau. Jadi nak terdaw ni kasi benta tu ngin ken mau. U Blei ulong halor baro, ulong bakrau, ulong bestad, ulong badan bor, ulong ubal uta utelong jong ki baro ki babha ke bangi mat ha ke jing em. Jadi nak terdaw ai bagi ke tien ke jong Blei kan pen ken mau ni bangin songo yu. Abu slap uwan ni don kamban ken mau de U Blei wa ai slap. Im de ban khnyum. Abagi doni kal air badring musim in kaman ayo U Blei lekmen haga jingha ga jong Blei lengba ki mariang bat ki baro ki jing penlong ki U Blei la penlong naga benta jongi U Blei thao gi ki baro ki baitinat ki khraw namar U Blei ko ai bangin ai u ka buram par bagi ni thuru ye jing khraw jing start ka jong. Dene ta kadang inam sarong ha jing start inam sarong ha ka bor inam sarong ha jing la inam sarong ha spa in sarong ha we tagalong magi thu U Blei Jeremiah ong ye ni ji kentien ha shwa jo ke digelen kalenong
Ti denda ta daw tungin ai ka buram sha U Blei hagri ski. U Blei ga jing sok norin kat bat pi. Hagri ski. Hoit berbadung klep U Blei wi je pi. Pum ba filong. Amen.